Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rashapi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong. Joint Director jong katnat ka kot kakya jong ni ka jala Meghalaya, haka jo kapor ubalong ru Surgeon Superintendent jong ka Civil Hospital Shillong, Dr. S.S. Nongbri ulayto, bahagi ni kisngi kinong tray jong ki hospital, kamtam kinong tray jong ka Civil Hospital Shillong, kila sapet kmat hakisnong kitaw jong ki, bat kaladan ru ka jing penwet ya kayay kayeng jong ki, da ka bakhang mau ya ki surong, bat kaladan ru ka jing syakran ben, haba ki rong kimi hasnong nakabanta banit tray. Halor kini ke benta ulaong, ba ukwa ban pensya sekipai ba kimdai ban keren ben nepet matsu namar banakalyang keyboard jong ka hospital kilas ngotho kumno ban le ban pentikena bakan om kata ikinong tray bat bakan ombo jing maru ikinong sungsnong balong mentang an suai kada update ngidan hadu kita terkis bara apa yang ni bang pates kilong haspa sa konjumut kibla tes kilong aspa khalai bat menin tang menin ngiyo nyo pu armut keyboard tes menin kesngi tiba tiang ni apa yu jongi menin adu menta kilong arfongut tiba tiang apa social word ta armut naki kidiki positive case thì kita kada ko update mang mo dan IP bat ko ay mga kuha ban pensay pa ba kalong ba kadon kani ka stigmatization bat ka discrimination apa din pa ba yus ngaw ba kajing jatu komit nang ni kimut ban le ra sisnong phun serang ba snong wong em nayon sisnong kata di ko ay pen ilong ba ki kai ban riu jong il ni ki riu jong il ko ban hikai ki ban ong ba kamdan ni bang ila pha sisnong na hospital mun mila adaptes mila pendi ba kibriu kim degi ba long symptomatic dan ni pedam jingpang kum kejar ho be yung clear in shit dan ngi da check lai ni pha sisnong khnang ba kibriu kin da lek haying kin tham long at ease mentally they will be prepared kin long kan do abat bahiyeng kin long kham sngo yo men sim kim long kum basa kan taj na ayu kin mamantang ni ho ni bu ki ha ko relief kan ni bu apa quarantine center kajing chmu ko ban bu tu kolong ban nyadang ndai ki breu hi kebala ban segregate jadi hayim bandan la jong kamera nang ta bandan kan ka kamera kabala pengkhu hikai radi hi itu nong pang ni hikai kumno ban nyat ko kumno ban sat ki tiar ban kumno ban sat hi namba kum degi nong pang ki long serious do ka ta ki la ban lai hila ban lai hi bat ka hikai bat ki bahi yang hasam ki ban long ban accept ba kamdan jing mai kan ki pang haduk ata mar kum bolong hi pendal pet nak request ki bayo ko india ba ko weru ki bayo apam ki duna ndek kai pendal pet ka jing yo positif ba ka jing pang ki beriu kalong ko very very less kalong duna hati kum kawai ngako mentang baki bahi yang hasam tanang ya ha si yang ile ban corporate ba kitu ki bahi yang ki tang jong si men ni paral ni ismil ni pa pin hikai ki ban sang kawai kamera ai bam ni ki kembali ban ai ikren laki kembali ban ikren ka distance ka deban dan mendai ban tur hajan kawai hiap dem ka mas inong pang hab long particular ba indem ka mas kanang baki bahi yang ken mebit kawai hab maintain with distance ka kamera la jong ban hap khoi pedap tip hi namar kim long ban rung kitu ki we siapo iyem kalong tangga jing da kam dan ni ro kan hiting pang bat kabaar nga po ban tong ni ki ba po kesnong ka thau hasnong ka thau ru tang la don ni we ba pang kila ong ter hang nes nong long su ban rung long su ban nyat ni yo i ba masam bang hakawe step ngawan hungding akali driver kila ko staff ki ong ong balai kim sha asar ban rum ki kali wat ki ambulans su ki care ki mau ki hawen ki mau ki hawian to ka tu kalong ka ta no ikinong tre ki jongir no pet sar ni dalet siem hasnong kim sha su ni banwan to ka ta ikinong tre jongi hang niru kalong kuma pen down hatet ki la ni ta ikong moral jong ki kas bakin tre na mata ki nang pang to bunang ki septim na tan ka daw bablay hasnong at how kim cooperate la ni kim accept iti kum ki normal person namar ki batre hang ni baro hi na adu ki food grade na adu ki bapun kho jak madan ki ber khoi ngila ai jing hikai ngila ai training bar ngila take care kat bala mong ni ta bang ba lat hang yang tai dan jing bala ban lat rei maksimum ngila ya take care kom no ban protect eki pasien ba la nang ban protect utuk yang jing pang undum la ban rumah kamet jopi kata ka de ti haba ki nung trei jong ki staff no ki food grade ki ngila hikai ki labot ki tu jing hikai kom no sha ban rum ban phong jan
na pila mi ro kumno mi na kan ka ti na baka jakarong baka jakami kalong lala ka jong min sya ba sisi pila rong na kawe kelenti hakapar mami pila phong de ki jan ke bangila ain hospital pila kliang jan la phong derep nang tu la dep rekam ai wa ro kitu ki jan phap kliang no nang ta phap sum lap sat ndiat phap sat ki sai khamat ai kliang itu ki jan phik phong de ki jan la jong nang ta phimi na kawe baka jang khang kam dei nang tu jing khang be rum tamut ke entry baka exit kalong la jong te kata precaution bang ila sim ya baro kinong try ki jong tengah kerpat ya ki para sung snang jong ni bakin accept ya ki kom ki para brio bakum accept ya ki kom ki namang ya fight ni coronavirus detang ladang ya lang corporate lang iwe ladang im corporate kan mi kan ka kajing sngaw pet ben mo ko baong na o ki batre hospital ngun siya non strong dan ba ki biong batre hospital kini li long very high risk hawa ni long high risk but we are protected kamlang ko molek ba sa yo sa hat pimete ban long dai ki batre hospital ki long well prepared ni long well prepared ban fight but ko weng walam long ni long first line ban yo contact tenak takdang ni hap take care yo de na do ki staff ki barit ki ba pli bang ki food grade ni khamtam ki duna ka jeng tip no tang bang long ki doktor ki jonga ki bobon hi ki le ban concentrate ban take care ki ban long fully protected yang ki doktor ni latip kumdo ban shop kumdo phangjan tang gini pli ki barit bariapat ki dan jin food ang ni ang tai lang di maklang tai ki to ni correct immediately on the spot ti kata ka di jing ko jang ban ai ka khubor ki pat ba jong ni si nong song jong ni asngo bah corporate bangila ban ya trai bah ban kortil down ya kan ni jing pang makumbai i menta nei i na kaleng jonga kam dadan kata ka jeng kata jong ni knyang jing pang baong ba mas nyo ni knyang layo pang em sebayong ki yo am jeng lates kim dan pat kesan simptom ko belang so severe kemangitip hi don bayap tang iwe hi kumbaong na bam ko ayak mat bulai i doktor sailoi belang severe jong te tang mai i marwai ba ki ba kontak bat i bara mata ki badan bagi hang niro they are okay dan nothing serious about that but still ngibu iki po kajung sumar ko jong with a good care bangi ai ki kem dai ban mi nang ni bakin spread pa yun jempang kata ka de ka main motive jong ka bangi sim kamutu ka lang ba banyele ang penyada bakawai bangin long sya bakan ko discrimination kan wan nong pang ani ginong tri hoy kata ka itu kembang na primary contact na walang na ka primary contact dai ununo positive case dai primary to first contact primary contact amut ununo balik ikan do yaw tu bopang belalong positive kata ki primary contact temut ya kita ngihap take care bah ngihap immediately we have to track them immediately we have to quarantine them and then tested them kata kila le ang kaliang ka department ko jong ina kaliang sarkaro kila le kata kila track down sepong krai director iwan nang ni la mari stage ko ngakay ti la ile ban trace out ikitu ki secondary contact kan ni sim ki ni bu ki ni quarantine ki la ki dan hayeng ni kai ki kum no quarantine hi mas secondary contact ki khamlong low risk ki khateta primary contact di high risk teknik low risk ni la ban bu hayeng la ki pia bon hayeng la ya bon tha hayeng kum nong ya sa iwe yeng rit ya sa san jong ka bah bangi mara ni ki siki quarantine area Dr. SS Nombri ulai thuru bakumba kalong menta kiladan arngot kinong pang COVID-19 Civil Hospital Shillong bat kidan hapdang kamet ke pokoj bakhya ki bam ki di bat ki karan yakhana paramaki bat laboru yaki ha COVID-19 unit kumba kalong menta ulong bakinong tray jong ka Civil Hospital ki baran hapo ka COVID-19 unit sha yaki bakinik phayeng handai la pensa yaki ha ki hotel ba peroper ki baran hakani kanong ba Shillong bat shwa bakin rong kinmi hapo ka jaka sumar na penbiang ru yaki tiari ada ban pentikna bahkan dan kejing ben hadu mentar sengi ni yang ni sport di sport ki positive case te angot ki dan bat ni hang te po isolation ward top floor ni covid and they are doing fine ki la ha kini ni buat positive case ni buat la kejang ki suspected case ni buat ka de building ka new wing jong ka civil ka pergi khat ka deluxe ward long positive te ki long ism ta amot ki dan kimlele ki dong normal hi ki bam ya di ki ekran ni khanang lai pen thia lang makin positif pra positif kini song lang ro umlele nomor ba khanang makin yo ekran kini yo ek khana gim nung ngol lang marwai gim to ki staff jom ni ki rung ki mi hi ki ai bam le ai
Hoi kita kidan bi hajak kawai kamera ngin sa bakin ni kidan bi hapo kamera ta staff jong gili ai bang with full PPE no with full protection kilai banjong ki doktor haba kilai ban examine with full protection kartu ko protokol ngi maintain be baka habarung habami maintain be tingim sa ai ki staff bakin yarung jumbul turu we assign la ai duty min step iwe doktor iwe nurse nang ta iwe food grade sweeper la ni cleaner ni assign tum tai ki duty bakhan namrong ban yarung pat ba to kan